Kalong ke bapen sengau sarong ya kabalang ha ke diocese Jawai jongi badan keseng Tremont sengau bah ke babaro ngitip bah ke bakerteng ke Gentia Hills Development Society ke balaya lam khamat dai Father Man bah pakem i balong i director jong kane ke society ke balawanra shibon ki jimentoy ha ki imlang kasalang khamtam ha ki thai nong kandong ke badang don kam shibon ha kaliang karoi kapar ha kane ka kentiru kane ka seng kalala ban kentiu ya ka roi kapar ha ka snong namdong bi da ka batei ya ka yo rural hat harangkat ka jinget relang pat ka National Bank for Agriculture and Rural Development ka bangi jutip ka nabat ya ka jinglut jingsep labai tengka da ka nabat bala pentre ya ki kam da ka Gentia Hills Development Society ya kane ka yo la play pait ba ha kane ka sngi ba ar ka ar polai terik jong ni bnai nai tung ar ja ar pusau da ikong JR Bla OIC General Manager Nabard RO Shillong ha kane ka sngi la don rangkat ro ima dawan lengdo MDC Mensengat Khanduli Constituency i Dr H Nyang Block Development Officer Namdong DNRD Block ikong SN Lamare AGM Nabard Gentia Hills Father Man Bah Pakem di Director ke Gentia Hills Development Society ima DS War Wahe Chnong ke Namdong B ima Lambor Lengdo Acting Wahe Raj Namdong bat ima Dennis Kurkalang Co-Ordinator ke Gentia Hills Development Society haba ai jingkran ha kane ka sngi ikong JR Bla ila pensngau shibon ki ba kane ka yo kala ban wanra khamtam ya ki jingmentoy na ka benta kinong shongshnong ila airu ka jing sngongu ya baro ki bedan benta ha ka bantei ya kane ka yo bat ila kenturu ya kinong shongshnong makin pendon kam bha ban le khoi ya kane ka yo Father Man Bah Pakem ila ai khublei ya kan Nabard ka balayarap ha ka banshna ya kan ka yo ba ila kantu bat ai mensim ru ya ki pai nong shong snong malang ba jong kan ka yo kilong keme bat kinong rep kin yo kalat ban kamai ja kpo na ka benta ka yeng ka sem ikong SN Lamare AGM Nabard ila penslur ya ki kanthei ki badan ha ka self help group bat ya kinong rep bakin pendon kam bha ya kan ka yo khnang ban kentiu ya ka yo ka kot ba ila airu ka jingero khamtam ya ka Gentia Hills Development Society ka balatre shitom ha ka jingtei ya kane ka yo shushu i Dr H Nyang ila kentu ya ki bor badai pait bakin wanra shushu ya ki kampen roy sha kane ka thai namdong ka badang sa din ha ki babon kiliang